Kasor Karjela kala terwa menta banwan rakno da ki park penmi boarding ha Kajela. Ki banlong na ki bor jong ka sngi ni ka solar park bat ka bor jong ka leer ni windmill park. Kenang ba Kajela kan la ban penmi boarding benrap ban yarap ha ka ban la pen biang ya ka jingsam boarding ya kinong song senong. Kasor Karjela dangshen lengba katanat power kala pelat ya ka tender expression of interest kabakhat ya ki company simet bakin wan kun show kam ha Kajela lengba ki project penmi boarding na kasngi na ka leer bat ka biomass katkum ka EOI ka sarkar ka pentip bakini ki company kin hab ban le hi na dong sedong nadu ka jing penwan dori ki project kajing pendat yaki kor ke engineering kajing sumar ba kajing peniat yaki project kaban long hadu arpusan senem kenti katkum kajing tip ke bayo ke sarkar Jela ka dan jingmu banwan ra ikini ki park penmi boarding haman lagi district ke Jela henrei ka ipat ha kajing start jong ki company ki ban shimti ya ka kam bakin dawat benia katkum ki jaka ki bayahat Habai keren bikilat pakai kubor usembut Menteri Rambak Kajela ubak pres tun tensong upentip bagi ladan kat tu kat ni company ki belawan syakmat bani sim mentah ha ka EOI bat mentah kajing bisyar ki kot kisla ke jong kini ki company kadang ya syakmat. Mendai ban oban invest pengina kaliang ga power department lain kaliang jok ka government. Dei maki kin invest kin create ya kan ka solar park. Bagi kwa don kawi ka proposal ko lang hapo kumano stoin district Sejiwai kaban long ka West Hills District ka Jantia Hills District kum kita tiga tertambang 4 tim komo pina marmanta kedang screen ya ki kot isla kum bakan no teli ki company ke belong interested but ka ka proposal jupi hakan no district hanu ka jaka ka bagi kwa ban set up ikani ka solar park mat pi kani ka solar park ru la dale kan yarap sibun nagamta ban contribute ya ka power generation ko ka Jela ka jom ka iya kan ni dehang ta bang opi gi kan ni ke UI ko long ba kin le sondon maki ya kat technical research nomor ba nakaliam jongi ngimdon ke expertise ban tip hang no ke jaka ka ba ka win ka klan ka bangila ban penunkam lani ka bayu power hang no ka don ya kan ni ru dehang ta bang opi ngi float kenang ka UI ka syong ba kitu ki company ki belong interested kamu kila don ke expert joki kenang bakin sale la ka kap but hadin nang ta pada kandon ka agreement ka ban sign na pada state government but kini ki private players